nang takkan khat ka bakhat ar tingnya pulang way ar lie. Tak kaba yai bat ya ka jinglong jingem jong pi ka ba bha padeng ki gentle ba kata ka ba ki ya keren snew ya pi kum ki nongle basnew ki la na kita ki jingle ba bha jong pi ya ki ba ki yo I ban pin buram yo blai ha ka sngi ka jingwan I ka ketien gentle lo ngitip ka ketien gentle kamut kan ya kinu kinu ki bam dei ki ju hare ha ka ni ka context ha ni ka kum keren jong obstol kam tho ya kata ka tho ya kinu kinu ki ba pat nget how Christ Jesus Kekistan lau makidei ban kin dia no na kijing ko abra jung ka do tang na marka bhai ka jing long man sim jong ki harai khnang bakin long kita ki nong phlayo Chris seki wei pat pideu nam ki breje pat nget hau Chris ki pet kum no manga ma phi ngi em kum no manga ma phi ki ni le aga be dei ka jing kin do ka bala ka sin aing sha kim ju pule bible hiru ka bible ka bakila ka pule dei tang ling ba jong nga jong pe ki pet ya ka jing long ji em ni ka daw scam ba ka jing ong ka ba sngo ya hap ha ba ka jing em janga jang pi ka kham kran kham jam ba ni ka tien ka bangi ni kran ki kristan ki por ki ba men shua ka po apa apostol Petros long ba ki sha mudoi persya ri ba bon rukom tengina pai ha be ni ki jing mudoi kristan ki por men shua ka baning kong ki mudoi kum no shapang ki kristan ki por men shua ki ong kum ne kini ki bampat ngat ki ong ba ki kristan kini ki nong bam do brio kadang ki ong ba ki nong bam do brio na mar ki stu ba kala ken shapang jong ka jing khwai utorai mabele Siap ya snow biki ong sempito bamu ne ngulang kamet jong kres pakane kalau kesnam jong kres namar kim tan ka jing sakri ma bi snow sabar ani pe kila bam do bri di snam brio ya ta korkom isa kun thok kum ta nan ta ba arpat isa kun thok abi de ka chong kha sang namar baki iwe pat ka jing sakri ka bagi julang mala ka janmiet ka ki pom cha kam apostol ka wara ya ka ta jing perkhat baklano bakini imat ke chong kha sang nang ta lasak kan thok ru kumno ki bam nget belai ni ki etis na kada belai namar ba kim dan temple namar kim dan ni ka temple namar ba kitu ki nyam ba per ki por men shwa ki dan na jong ka temple te ki stan kim dan ka temple kyang makine ki bam nget belai nang ta sak ni ko wei ki nong set kala ya gari namar belai ki tat ya ka ba ki ken ki sim beta ken ha ka kam sipai lene ban pledge lene ban Nasi jamin syau kaisar kumjo. Kikintat. Lagi sak kento. Saya nak kau bakam syutia syuk bagi sak kento kalau ba kilo kita belek kam akor le auria. Kalau amde nak tahu jong kene lesik kalau amde nak tahu nama kajing dok bakot. Kadang nak kento ni boleh tu ya dok bakot. No hapedeng jong pi. Kajing dok bakot kamut ya kene. Kamut kum ko tu kajing dok ka bangi ke ngi dok nak syutur jongi ya ikun jongi bangi bat ikun dok am syutur. Katu nak dok bakot. Tapi ki i gini ki bampat ni jong. Kitai kile auria. Hari Petros suang ko ki banget. Da kita ki kam babhag jong pi ki ba pi le. Hin penyap no ya kaneken ka jing mudai persyaken ya pi. Kham tam ele ya kata kasngi jong ka jing wan I. Parkin penden buram ru yu blai ken. Namar baka ke ba pile ka long ken kat bakum ka jing kwa ka ru jong blai. Kadan kani ka jing ketin boong. Wan penden buram yu blai ka sngi ka jing wan I. Pat kani ketin ka ha ka sngi jo ka jing wan I. Kinong batai commentary ke wan ra ki atli ke kom perkat ke baning kong ki ong gan bakala wan mut ya kani. Kala wan mut ka jing wan jong u blai ha ki sngi ba khat do akon bishar ki baman. Kata ka mun ha ka sngi bishar kini ki man kin ai buram yu blay namar baka ka baki kestan ki le kalong ka badai kala an mut ya kata dan pijok kala an mut ya kaneru ka jing kmi jong u blay ha ka jing isn bat ban walam sa ka jing klai ki bamai kata ka mut da ka baki ni ki man kin ki ye I kata ka jing le babha jong ki para banget hala ka sngi ki ye ka jing long kata ka jing ki badan akor buram kan kering ye ki kin sa ka jing kala ka bamut Saya kelawan mut ya kawai na pedang kita. Dari kelawan mut berarti rukum jo. Katai. Saya kami klan shangkar rukum le ki banget ken kum kinong pla. Ling ba ki kam babha jang pi pin pla ken sikiwai pat rukum jo. Kadaw ka akor ko burom kan ba kumuci kay jang tinjug blay kan kami ni bang pertubot.
nang wakiwer kin pai shukresh